Namar kidaw kajibam kin snap ka surkar ban snap ka surjil pagba ibadal dawa ban suspend no shwa shipur kat ban ya ki jin token ya ki pulit ki bala dan kti ban siat yap yuba Charles Starfield thank you min ha khalai trik unailur arjar arwoi ha kan ka jing lom pagba pori bhoi kila ban ram churi ka surkar bad dawaru bari ban bengkam no shwa shipur mardor ya ki pulit ki badan kti hak ban siat diap liuba Charles Starfield ha kan ka jing lom pagba pori bhoi kila thangru yak ting shop jong siam jong dai siam but jong home minister but kumjuru jong ki he pulit kibla dan kti hak ban siat diap liuba Charles Starfield thank you Tandang, kating hamogi, sialam, lamda, jong ikase. Ketua wando yepet, abiesa, kami idong ilam, kasu raten boy, kita posipau, kita. Bapak kami dalam kecil depan, waktu saya kamu berdiri.